three political parties, NPP, UDP and VPP, along with an independent candidate, participated in a public meeting organized by the Dorbar Tympang Ïawmusiang. The event, held at the Common Platform, served as a platform for election campaigning for the Jowai North constituency. Dr. D.I. Kjam, NPP, Marki Mulle, UDP, A. Andrew Shullai, VPP, and independent candidate Krubok L. Pariat addressed the public during the allotted time. Throughout their addresses, the candidates outlined their commitments, action plans, and political agendas, seeking support from the residents. Sha sudi nga ne wi ni kudai kti o hai power cha thngan. Tang sha sudi do khnai ki. Ka wa ki form ki high level committee mo. Ïoh review. U yi ïoh. Kena ba nga. U yi. Bi jingmih. Harod reservation policy. No. Ile. Ite ba jawai phi. Ka proposal bad ka nyngkong toh ha kata ka dur. Hynrei nga ong ïa phi ki kam ki nongshong shnong ïong kata ïa ka bok. Ko ïoh hi ïa nang chirup ki man bei ïoh ïa kreh lang ïa kata ka kam. Ne bynta u pynim ïa kata ka Jowai North ha kato ka por ba ong ïa ka 17 Jowai MDC constituency. Ka jingïakren shitom ïa ngi kam ki nongshong shnong. Nga kam lawyer wa synñiang lang ïa kane ka kam. Da ïohi u pynsangeh ïa kane ka kam ha kata ka por. Da ka jingïakren lang ïa ngi. Pura ha jai ïa mat ka manifesto ïa party ïa nga le. Pura jai ni kam ïa mut u le. Ngam ong hi ni u le ite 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 ite. Pura ha pun ju sepi. U kyrpad ïa phi. Te tim ïa phi nga. Ïa i man ruh ïa jingduna ïa nga le. To u biang tim ïa. Em ïa i man ruh jingduna u bun. Hynrei ka mynsiem ïong ka jingshakri kwah shakri ïa wanrah u pynbha biang ïa ka District Council ïong i. Kane toh ka thaw ka tang tam ïong i ka District Council ka Sixth Schedule. Nei bynta ïong nga ïong phi. Ka wa i ka bha tam. Hynrei sngewsih ni u sngewbha ban bia ïa ni ïa ni. Katto tang ïa lynti ïong i ni sa shisien. Chirup ko da kyrkhu Blai. Nga klam ite ha ka Sixth Schedule. Justice ïa klam ïoh han bia pra phi sa.